Tanga ai ko blai biang ye pi baro hagani ke sngi. Ba ngala ye ka ban wanra biang ye gani ke jing hikai. Ka banga lakren man hagit ni ka wai ka voice message ka banga ai kerte. Ka Stieh jong ka jinge. Bat nga nget ru ba ka ni ka jing hikai ka banga hikai pi ka yarap shibon. Haka ba pin sngaut ho ye ka jinge. Namar pan sngaut ho ye ka jinge. Na kirukom hikai ki bobon. Bapin shai ye ka jinget ka dei ka wai na ki ba kordor tam haga ktin ka jong play. Namar hagi ni ki sngi ki ba khatdo. Ngida na pedeng ka jaka jong ka jingele ka ba khamjur. Nga kwa nga naong ifi kini ki sngi ki bangi hap ye ka ban makumbaong u kumbaong haga shiti ka jong u juda. Lapin puli ka shiti si u juda. Pinlap na kadantang ka wai ka lenong kata ka dei na ka dakhat ka ba arpo uang mapiko haba ye aba pia tay la di hagata ga jinget ka ba khoi tam jong pi da ka ba yai duai how man sim ba khoi pi ka ban tay ye ka jinget ka ba khoi kadan kam ka jing snot ho ba bon na ka ktin ka jong blai tingala pen e fi ye ka Stieh jong ka jinget managani ka voice message ka bala dab ba balai ba wasal pol Ukraine ka ni ka ktin bu ang nalor baro Shimi ka Stieh ka jinget da ka ba pilaban pilip ye ki som ki ba meding ki jong saitan. Ngalapan i fi ba ka Stieh barabor ngi yo ye ka day da ka ba. Sinana ka ksiar ni da ka renong bat ye ni ka ksiar ka renong dan kam mana sanya ka mana perang ye ka ka ding mat sa penmi ye ka bakan la ye ka ban pernah ba bakan la ban ye da yo tu babat ye ka tu ka Stieh baki knam baki som. Kinom la setiai ban samleng ba ye ka tu ka Stieh ka ba unong ra ye ka lani unong ye le ura ye ka. Kadai ka ba ye da, kadai ka ba job, kadai ka tiar ka ba udan jingkar mana ka. Tinggal apen iba ka Stieh hi ka dan ka mana perang bat ngala keren ba ye ka jinget jingi hi dan ka man tes. Ngaju ang barabor ka ni aga jing puli Bible jonga ngala keren tengi ka ni men ba. Ublay ngayo iba da tes yo brio. Lalu pipet ba ga Bible ka jing tunjuk ka jong ublay kam da de yo brio. Ka ba ublay tunjuk ka de ga jinget jong brio. Lalu pisai tangi ka taru kan pen sngau tenat ipi. Namala da ublay tunjuk ka habang tes. Kamut ba pimtip kalong kumno. Ka kapen pau ba ublay habau tes yo brio. Kamut umtip itu brio long kumno. Haji siya ublay tip lot yo brio ulang kumno. Dan ka man tes yo brio. Handray ka jing tes la ni ka jing tunjuk ka jong ublay. Tes yo brio tes ka jinget ka badan na pa utu brio. Balay nama ka jinget ka ju ndaw bublay la tes ka jinget jong brio. Ka jinget jong brio ka kraw. Ang na dikintian kami ka jinget ka ba khamhalor ka ba khamhe ka ba khambiang ka ba khoj ang na dakatien la da khlem tes ka jinget jong brio ka de ka ret ka bam la setiai ka ban priang na khmat jong play naga de daw ngawan rai ka ni ka Stieh jong ka jinget namar ka ni ka de ka ba don kam ba pin sngot ho ngalapen i pi ba ka ublay utes ka jinget chingi but kumbaga Stieh kami kepada tanga ka dingom tayo ngiru ika jinget jingi de ka mana tes ka de ki jingi kendo ki bobon ka bangila man yang but kumjuru ba kani ka tes ka bangi kendo ka pen khai ngi ye ka jinglong ka ba mau bangila ban yang ban withstand ban ye yang persha ye kita ki bol jing jingdom ki bele ika jing em jingi te na pi pet bahang ne ngalapen i pi badan kam man kelan umpriang ka Stieh Haga testament keberim kita kelan umpriang ke Stieh kenang bakan melaj na jing sarang bat haga juga pa bagi kenam ki badai kin mungkin palang no shawai te haga juga rukom ngi de banan ke jinget ke badan bat ke jing pen sle ke jong men simu khoi kenang bah bagi jingile ki bawan shi ke jing em jingi ki dom la ban ne harikin hap no na jing em jingi shawai pat Tinggal apen i pi na gani kitien ke jong blay ba u Apostle Paul haba Ukraine gani wang nalor baro to pin shime ke Stieh jong jinget da ka papila ban penlip
ya ki som ki ba meding baro ki jongo boman fi kamot ya baro ki jingele ki ba satan wenyele kinomla setiaban job yo brio ubadon kesti jongo jinge ya baro ki som ki ba meding ke jinge jingi kala ban pelip haba on ki som ki ba meding kamot kibada kata ya jingem usum ba khlem meding umda lele vi ke haba penan kam da gini ki sum mo ki sum ki ba meding fi lada fi puli ba hai gini ki ktian upol ushima ga rukom jong ki nong ele ki nong shon fi kiju bu yo sum na ni yo knam akmat ki klan daga jan bat ki wi eka pa ko umpanyang petrol ni ko umpanyang syarak bat nda haba ki siat shikitu ki brio la ni shitu ka yeng shikitu ka shnong shiga jing im jau brio ndai tang ba u ngam hau brio ka me sama ga ding tu brio u ing ba tu ga yeng ga plo ba ka aga ta ga ko te haba ong ki sum ki ba me ding gamot ki dei ki ba ma hadu ka ta ta ki ba le ga jing im jing ndrai kabala ba ni dai ki sum ki ba me ding ka dei be tang ka sti ndan jing da da ga wai pat ka sti kam ing namala de prangi ka ga ding kanum ing ka Stieh ka bakhlem perang haga ding ka kan haba ki som ba meding ki day haga ni ka Stieh nak ka daw nga pin pi mena ga sngi ba pin sngot ho igane haba pol upenan kam ga kitien ki som ki ba meding kamot ki jingele ki bada ne aga jing em ba ba ki yo rung aga jing em jo bre ki thanglot ki pen jat aga jing em jo bre tongin dan ni ga ya ga Stieh jong ga jingai ka ba klan ga jing em jingi ka ba mot ga jingai jingi ke day manong ka ba klan ba blay nama balay kidan gini gisum gi ba meding tongan pen i pi kendiat agani ga par ba kidan gini gisum gi ba meding ye ki ba ngakwangan keren biang mentah agani ga voice message fi ka ba ningkong ka ba ngakwa ban ong pi kaday ba u soitan u dan way usum ubangayo i haga jing pulia bible junga uday som ubo saitan ukhamshim kerpang inusum ang no lagi kintin ukhampenan kam borba yunusum bat nda habaw yorung uday yununu brio lada ka Stieh kam dan hau tau brio nda urung unusum nganut man ang utu brio niya yap lut bat jinglang man sim yap lut bara baru tahu sum uban ningkong tam ubang keren ya ka bang ladep keren teng managani udah sum jang ka jing shepte fi uni udah ka jing shepte yang kedai ka atiar ka baklan tam ka jong setan hagani gisngi ka bor ka ba trai tam mentah ka perthei keleng mendai tang hang ne aga perthei keleng kadai bet usaitan upenan kambet daga ni jing shepte ki brio ki imbe aga jing shepte ki imbe aga jing bom snot hao pet yap ki brio menta ting ndan jakayo brio nda ba ni sum jong jing shepte ga bet hong yo brio bat nga kwa ngan ong fi aga ni por baga jing shepte kadai ka atiar ka ba usaitan upenan kam lapalat yegi brio hagini kisni Nabi pet bah yegi brio habaki yakendo ya ka jingpang hagamet ru ka baning hi ka batrai ka dega jing shepte ka baar nabi pet bah ka jing ong no dekiwe kintien ka jing long kini ki panic attack ki belong kini ki panic attack menta ki jurba ki brio ki pang shedem ki duna oxygen pine pet bah menta ki brio ki don ka heart problem ki kendo ki heart attack ki kendo ka nervousness ka taga jinglong nervous ka jinglong mo ka taga jing bom ngan ong ka jing bom scam nang ta da pipet ba ka ba pen khana ga jing shep ting ga dai
bagi brio ki do thia do dem. Bat nda ki do thia do dem ki brio ki klumar ke jing mo jipkat. Nang ta de nda pipet ba kadan ka mongan ong ipi gani gawai ka ki brio ki long kim long free ke jing mo jipkat jangki. Karukom im jang gitu ki brio ki bagani ka jing shepti ngalai ka kamlong light do it so gitu ki brio ki im ga ta jaka ka bom light do it. But ngakwa nganong ipi nda hadien bakala rung jing shepti ngau brio pinyo I ka penlong yo brio ba unda bamru kamte isu igamet. Undi di dawairu kam la ban yarap ban penkia ke resistance lani ke tu ke jing yele persya ke badan pok ala atlat ke bor ban yele persya ke jing panggal atlat dengan pen I pi sibon ngani ke por ke ni nama ngakwa banganong pi lada pi don ni ngani ke jing ke sti jing ke jing ban job ke jing shep ting pin job lot ikini baro nama bible kong baro ki sum ki jong boboman kinumla ya ngani ke sti jong ke jing kendiat ngan sepenuh fi ya kan nga jukran berobor ngayo I gibrio nda bakila ling a pisa kum to miot hia men miet kan sawan ke jingele ka begitu gibrio kan salong kin sedon ke anxiety mo kin salong tutshen kuslai bitar tarai sneo nang ta kin salong mo kitu gibrio kin salong kimne jingmot natakaway ka ba penkai gitu ki brio ka ba kin sayo ngau yo ki sur ki bubon ki ban sawa ki skor jong ki bat nata kin sayo ki bom day bat nang ta de kan sa penlong ki bakin kren ki tien ki balong ki bom day show bat ka jingat bat nang ta de ka way ka ba khams new ka day ban na nda hadien ba ka anxiety ka lai le khamslam kan se lami ki shaka depression bat nda ki la poi shaka depression ka bala long deep kadai ga ban pelat yo brio na ga bakum kata ga jaka Henry ka tenrai jong kani barok ka bang keren kadai bet bo setan upendan kam da usum jong ga jing shapting kidan ki kanam ki beher ni ki sngi ki berung aga jingmot berkhat jong brio ya ka ban pen shapting ki brio takadaw ngala pen I fina na ga gospel ga jong Marcus kung nang basan ga khat na do ba life ho sun life un rio pikan mau haba ki brio ki wan show Jairus kyong nai pen sitom ju kan rat u ka khon jo megal ada bia u jisu u tur khmat bat ukren kloy gani nama kwa ba tu ga sum do ga jing shep kan rung ho Jairus u yang khmat u shong be yo Jairus what shep tang shunget wat shep ting tang sungai ke bomot dei da ke jingai ban be ke jing shep ting fi ne fi pe ba ke jing shep ting ngan ong biang ini tien ke ba ngasih keren men shua nda haba ka don ke jing shep ting nda kala rung ke jing shep ting ke jingai kam dan shu bat nda haba ke jingai ke don ke jing shep ting ke kenria Nakatao na pikwa ban tip ye gane ka jinget pi ka ba be ye ka jing shep ting nga shikwa bangan pen I pi kani ka por kani ka ktien namar kani ka ktien ka de ka don kam hadu ka ta ba pin sngot ho ba kumnu ngila ban be ye ka jing shep ting na ka jing em katkum ka ktien ka jong blai ka shitisha u ya anis ka bening kong long ba saw ka ba khat pragong mjidan jing shep ting ka jing e na ka jing it ka ba janai ka shop no shabar ka jing shep ting udang ru kadan ka jing pen shitom habadan ka jing shep ting bat utaw ba shep ting mshimla pen janai u ka jing it ka jong play fi habang ka krani ka jing it ka kwanga nang fi ka ni ka por kadan ka ba ka khat na ka bible ka ba ong ka shiti shi ki galtia ka nang ka besan la pin puli na ka khat ka ba henrio ka ong ki ni ki ktien namar hau Chris Jisu ka jing at share kam la le yeru lemne ka jing bom at share snga ba wong henry ka jing et ka ba tray da ka jing et henry ka jing et ka ba tray da ka jing et ka ba mot ka jing et jingi
kadai ka bay trailang bat ka jing iet ka jong blay ya ka ban le ayu ban be ka jing shate mraw ha ki ai ko mapi pulenal na masan kadai ka jing long mraw ha ka barim ha ka hukum ha ka do nang ta de ka batte mraw ngi ka jing shepting la da pidan ka jing iet ka bat ka jing iet ka batre de ka jing iet pinyo i ka jing shepting kan kinria na ka jing em jong itu ki na kwa bangan ong fi kindiat agani ka paro ya gani ka jing shepting ba la fi pule bahana ga Bible baga jing shepting kam de ga bawan no play barabor bin la baga jing shepting kam juan no play ka jing shepting ka wan be no saitan nagi men simba man balay baki khon Israel ki do ban le chigari kanan de hadien baki lawan sintiat egari kanan mana baki yo sngow badan gi giant nang to ka jing shepting ka wanaki ka jing mot jongki kala dap da ka jing shepting ki snap ye ka jing penting bat ki yo i da ka jing yo i jong ka jing shepting bat ki klem yo le cheri kanan ublay sngotanat ye ka jing shepting taka dawa jing shepting pi ka pen khai gi iki besneo ka jing nai pen shashkori gi brio gi bakran fi ye ka iki ba penting nai snap ye ka iki ba wan ra ye ka hayeng jong pi ban pen shepting ngan ong si ong ye ka ta nai don por ban pude tan ye ki jing tho ki ba penting nga i wat ka ba kan jaman sem ru teng teng don gi brio gi ba pude palat ye ki jing tho ye ki jing trai ki jong ki ba baman ni ki jing trai ki jong saitan ban pen i kum no saitan trai ha no gur kom ki ba baman ki trai ki so ki trai kum no long kum no brio yo ki men sem baman bat teng teng la long kum ngi ya wat ye ki jing trai ki jong saitan ngi me wat che ki jing trai ki jong men sem ko man hang tang ye teng kho ban ngani tu ipi ha ka jaka ba kan yarap ka yo rong pen ban ga jing shep ting na la educate yo brio la update yo jing em jong pi daga jing shep ting but daga jing kai ki so but hang ta de pi shu lap met ban shu perkhat be tang se phangi men sim baman but pi le chi ngi brio pi pet ngi brio pi yo i bet ngi men sim baman but nang ta pi shong wa de jing seng pi sedang man perkhat bet ki men sim baman ayu ki betre yang ne fi long kum ta fi long conscious yo blay fi long conscious yo men sim ko pim dan jing et pila yo priang ngi what ka ba kan jaman sim ngi de ban kan ta ban skip palat ngi ga pertheiru ka de ga bam de ngi tu bi ka ga bam toy la de pi tip palat ngi ga perthei ka ga bam toy nga ju perkhat ngi ka ga bam toy la ngi tip palat ngi ka ga bang ila ban le ayu ka trai ka bang ila ban le la ngi tip ngi jing jagi ba jaga perthei fi ka shupen long ka ye ga jing im jo brio ba unda na ga jaka ka ba sngo suk ban im ga ni ga perthei habo yo i ga jing long jo ga perthei andre phim tip nga hikai ni ga jing hikai ne ha ga jing shishale le ka kerteng ni ga jing hikai ga bang kwa ban kren ga dei ba ba hok daga jing et un yo im lani uba hok un im daga jing et la daga dei ngi ban im daga jing et what you I la ke kaban pinchep ting ri ga jing et jo pi ga ba khoi nai pollute ila de la ni pinjabo ila de daga ga bam khoi ka pa penwet ga jing et jo fi nai snap ga jing pang nai police ga report ka pa yo no doctor nai li wa jing pang keleng Tuai ba mentang ke singi le se Pilapin ong mga kren biet ndray nga kwa nga nong ifia ke ni kapor ka jingpang ka baboni ka wan rong ro lengkat bat ka jing shep ting ngala kren bon ba ke ni subject agi jing kren jong ana ta daw nga kwa ba ni ai kren chi ai kren ni na ma bele ngayo i ba ba pol penan kam ni ki sum ki ba meding nga perkhat ke ki sum ki ba meding ka baning kong ka dei ka jing shep ting kabaar syangan peni fi kabaar kani gede ka banga ngada kwa ro ba ya kaniru ka kwa banga keren ba kabaar ka kisum ki ba meding ki ba usaitan wi le ki brio ni singi gede ka jing pen ram pi ka jing pen ram gan gede ka atiar ka baar ka jong usaitan ka bu le ki brio ni singi
Fiu brio bayat ber ke jing penram ke jing de brio kemen ber de brio job de ru brio bala bania jinget kani ke jing penram ru ke dai kanong shun ju ke jinget ke dai ke ba ke dai kunja som ke ba medding ke ba le ke jinget jo brio don we u nong tho ye ke ni ke jing shep ting wong ba ke jing penram ke dai ke kerteng ke ba ar ke jong ki mo ke ke kristen ke baar ke bau ki atiar ki jong syaitan ke ke kristen ke baar ke atiar ke baar ong no ne ta ktien banyele ek bro banin kong ke jing shep ke baar ke jing penram fi nang nu ki jing penram ki wan tongan pen e fi ke baar ke jing penram ni bro bor kawan be no syaitan ngitip ke ta Andai haga no urukom uyo alat ban wan ra ke jing sngo ram ke jing em chingi ngan pen e ke ta am dang sngi ka banin kong habangi lepop nda habangi lepop ngidon be ke jing penram kata ka ke jing shisha nda habo briu hiu lepop ke jing penram gadan bat ke kwa mga nong ni fiye ke ne por pi la da pi pudi ye ke shiti ke jong Yohanes ke la nong ke beningkong pinlap bahaga de khot ke bapra wong la da ngi ong mangim dan ke pop ngi syukor di bat kata ke jing shisha kam dan hangi la da pi puli bahaya ke ne ke shiti brockway pinyo i wat agal nong ko ba aro ukuran ba kwa ingi bangin lepom rela dangi lepom ngi dan niyo riu side ukpau jis krisubahang ma uhiru lang kuna nam tagi pop jingi ber amta na benta kita gi jingi ni nam tagi jong perthai bararu tapi pule bahaya ga jing mut jong ni ke context barok way ga bau tho ang ni ga dai ukuran sepang ki brio ki bala shakriyo blai na mau tho shiti shano utho shigi bangai Hiu syaitan usha iyo alat igi brio. Habang keren igi ngamut banga pensluri pipa pin lepom. Henry kum ki brio ki besyakri yo blay. Ngidan ki jingklat ki bobon. Ngi penbiang na way, ngi bakla na way, ngi penbiang na way, ngi bakla na way. But teng ngi poy ga jaka jong ka jing penram. Tinga kwa ba pin snot ho igi ne. Ba ka Bible ko ang ladangi ong mangim dan pom ngi syukor lati kamat ka jing im jingi kat pangidang dan ni ka do ngidang ikan do shibon ngi jing bakla gi balang ka pop aga jing im but why la ngi ong dekat bakandai ladangi plai gi pop jingi ulang ba yai ne ba hok ban map gi pop jingi ban pen ko jingi ne ka bom hok bara nga ai ngo yu play ba nga sngot ho i gani na ni ka tin gi jong play nda kawan ga jing pen ram pin da bila kumle bakla ka jing pen ram gadan ai ngo yu play ba kawan kum ga taro tang ba la da gadan ga jing pen ram ngi de ga ban pan mam no play ngi de ban pla show try but nga kwa ba pin tip ba ngala puli tengi gani ngan puli biang gani ko por shithi ge jong yani si ka benin kong nong ka balai na khat ka khat kandai kong da kani ngi tip bagi long la ge jing shisha ba ngin pen scam la ge dono de khmal jong haki eki ba ka ta ka dono jongi ka pen ram yangi u play ulong ba kham krau ye ga dono jongi baru tip eki baro nda bangi kum le pop ka jing pen ram kawan tungin pla ba tungin tip badaga jing ngin pediang iga jing map ka joplay fi nga yo i ka wai ka bawan ra iga jing pen ram ki brio la singan kham kran iga nina mga kwa pin job bo setan nom la fi nda haba pi yakendo iya ki jing ja ki ba pimpoy perkhat kum ka jing pa mo ki jing yakendo ki ba sneo ki ba kum ki ba ngen iklam kmilen ti bangin yakendo iga ta teng ka juan ka jing pen ram malengi la shakriyo blangi na yakendo kum kani badan ki brio ki ba stang ban perkhat ya gane bat kim sngola ban
berkat bat ki pech ki wei ki yo i ki wei ki kleme kendo makipat ki shakri yo blegi kendo i ki jingja ki ba ki klem poi berkat berkawan ke jing penram ndakawan ke jing penram kimnot shuban ya chkaman pikata ka de but jong setan ngakwa manganong i fi ni por wat da wafsu pol uong ikini kitien uong hagalana ko bakhan ar korel na bakhan arabu kuren jipang usha agado ukuran udon usha agado jonga uang adwai do laisen bo bleu lueng bleu uang ka jing ai jonga ka dap yang me ka bomot walit ris no rap me kendo ki sha agado ngam kren ni jing pangim tip ka de jing pang ga itamanga nganget ba kidai ki jing shem ki bo yeshem ki jing sha le ben ki jing sha ka no ben ki jing et na ki brio ki sha agado Pinga kwa ba pintip ba utu ya ke jing pen ram. Kabalai ke jing pen ram ke juan de nda bangi kendo ya ki jing sharam ke jing. Ngila job, ngila ya, ngila IT, ngila lab, ngila duai, ngila shikri. Ridon ki kat tu kat ne ki bangi sharam ke jing. Pas ke juan ke jing snaram. Ngaju Quran ki brio na Elijah. Ula penhiar ke ding na benang. Ula penrang yu slap, ula penhap slap. Henry ndaw ye kendo ige Jezebel naga bringamu pet yap. Kawan ke jing penram. Udwai bo niap no. Wanga ngamlong bakambahaba ni ki kapa jonga. Hika jing penram kada ke nong shun. Ige jing e. Umlan jing e cho. Aingo ublay bo blay uyo i uskoto. Hangkapi uskoto uyo blay. Mapinum siya ige jing penram magan wansa. Naman da kawan ke jing penram pinyo i. Ka betong yo brio bo umla shuban syakri yo blay. Dari aingo ublay blay uskoto. Upado angel ban kersiu biang Elijah man rai ke jing bam. Babon puniang padi un pendap ke jing khat ke jong play. Kawai ke ba ngajiu i ke ba penram ke brio. Sngap ai ke nero. Kani ngayo i ke dai ke trek ke ba snew ke dai ke belang kaning ke dai ke ba ngayo i ke ba isi palat. Ke ba setan penan kami ke brio. Kata ke dai baki brio kimla perkhat ban klet ngamal manong kimla setia ban klet ia ke barim ia ke jing im ke barim jongki pi ki shongsa aka jing let rain ndak lipil apdiang yu Jesus Christ ong ho da ong pi tip emba u bleu la map pi ong ho pi ngai bo bleu la pen em pi ho ngai ni da ngai ru ia ke shiti ke ba ar ki korel no masan khat ba khat nyau ke ba ong la da u dan au Jesus Christ ulang jing tau ba tmai ki eki ba rim ki la let no ki la do no khmi ki eki ba tmai ki jalong ni ngai ru i ta tang ban dang i kendo i ki jing ga jing em ni dang ken ma piang klibiang e ba rim don ru wat ki bala shakri blay ki ba pet ki brio ia ka pas jonki ia ka jing em bala dap jonki fi dei da ki brio hi ki bi shakri blay ki buan ra i ga jing pen ram ia ki brio ki bala shakri o blay kle sa e ga rim pet sa e ga jing em rim haba ki ba pli ki la ka bomon u u bomdan ga pas ka ba sneo ga jing em tang kendiat ki don ga pas ka ba biang le si Henry ngi don ka pas ka bomlong sudah ga jing em chi but day na ga daw ai ngo you play bo play haba map yangi ulak le ken mau shu abau map yangi kamdan shu ka jing penram me kita gi bahu Chris Jisu ong ka shithi shi gi nong rom gul nong ko ba pra ga khat ga beneng kong kalau nong ko besan ga khat ga beneng kong kong lapen kesan ingi da ga jing ai ngim dai shu ki bar hap ga jing penram but dai na ga daw nga kripat e fi ga ni ga por ba pin sko tho ba ga snam ga dong Jisu ga yang
ia ka ban sait no ia ka pop ka berim ke jingi. But u blay abo pech ke jing im jong abo jong fi. Ulama ia ka pas jingi. Tanginum refang inum reflect biang inum clip biang banginum perkat biang dan kibri bawan pai selak nga bon ba kipa kibi khobe ik eke baki le aga berimbat baki kipala shakri blay kipala yach khmat tamaga dan bet ke jing snauram teng ulak ukun roi sa iga lok namar kajing lang berim kalok kakun roi sa yo lok namar kajing bakla kajing ulak ka berim iki khon pikan roi sa iga jing im ka berim tang shimi iga e pi akan mau biang iga berim ki akan roi iga berim gadau gadai balok gadai namar bangim ju snautanat iya kabaniat baru blai shikhmat Ublay bom snautanat iga berim tapi pej iga Bible blay snautanat iga berim tapi puli kitab Isaiah nang basafulai dekat bekat perawa wat kan mau ke berim lemni ke berim ko wat perkat namar ngan le ke betumai fi ke jinglong ke jo blay ke dai utip yangi bangi dai beri babak lah baru kuat ingi bangi dai ban klet no iga berim bangi dai ban ya chakmat Dwai minta ke sengi bagai nega jingkran jangan akan yarap bagai nega som ke bemeding ke jong setan ke bagai jing penram ke nomla ke jing em jauhi. Haju syang sa ke jing penram yang jat ya chkhmat mdan bu biang. Tapi kulon nama dan yang jat ya chkhmat wat syang sa bila kulon. Aku apa ni yang jat ladak la apang kala jinjaru kursan yang jat sengau le ran bapi kulon yang jat ya chkhmat wat syang sa. Nama balai ke jing penram kalau kaya yo ia pinio pinum la shu bani aj khmat daga jingai dengan kuat mendaga sengi menganong ipi daga jingai ngai bet bau blay lama ipi ngai bau blay ula adap map iga jingai pi dai mata kadaw song shim iga stick juga jingai babila ban pelip iga sum iga meding iga jong setan daga bau pilih akum no ngai bet blay lama ipi apabila pan map te ngai kan Wat nyau sa ai ke jingbom hok ala ke jong ke donon ong ke kitab sam ke nong ke ban ribun riu la ngambak la ke khot khat pra fi teng nyau sa ai ke jingbom hok ala ke donon baru bleu nom sngau ke jing duai jing ni ju ong bor bor ba kalong ke ba suk yu bleu ban sei ki kon Israel ha ke shisni na Egypt re kalong ke e ban weng ke Egypt na ke jingmut jong ki south post namru ki klem la klet tang si bakla ki kan mau ki Egypt tang si bakla kan mau ki kiudo jong ke Egypt kata ka jinglong brio ko bangi kendo borobar nga krenang ni nama nga kwa bangi no me pet ye ka barim la da piken mau ko mu brio ngem la ban klet kum ki brio ngem la ban klet ye ka bangi la le ka barim pim la ban klet pinum la ban klet nga kren shai ka pinum la ban klet u brio hium la ban klet ye ka barim Pinapet bahay ki brio ki bamdan syu ke memory ki bala lost memory gitu kita men brio. Ya ke eke ke betul mai kim kan mau syu nre ya ke barim kim klet syu la seal de kala dan kala longkum gitu ke memory card ke bala full tambah ke tu ke bala dan hang tu ke ne be gitu kin keren ka jo syu ke jo nama balai u brio hi ya ke barim klet. Rebun tap eke ke betul mam dan jakasyu. Pej baba yo pi perkhat sa tang ke barim yo ka memory ke jinglong jing im jong pi kala full bam dan shu ke betumai bat pinum la ya chkhmal bo setan we le ban wan ra be ke barim ban spoil ye ke mo ban kan ban karap ye ke jing nget jong pi ngadwai men ke sngi ba ke jinglong barim jong pi u blay ulama nget ba blay ulama wat la da piken mau nget be ke to ko piken mau mo pi u blay la da map nai kran shu ke to kababut ka atiar mga krentai ganem na sina mga ngayo i ki soma meding idan lightly ha gidan sibon ta magikin thop ha ni lightly ki nongrim ka jing shepti ka jing penram bat ka bakhat do ka bangan pen i pi meta singi gadai ka jing do jing kerman fi ubrio ubamdan jing kerman umdan jingat ubamdan jing kerman hi umdan jingat Syai kedar ke tagalong syai kedar. Uli ang ngay bat ka jingdo jingir men pat. Ngan puli fina ka Bible.
pet ka ong kum ne ke tien ke jong blai ka ong ke shiti ke jong ki Hebrew ke lanong ka khat wei ke khat ke bening kong kong ke jinget ke long ke ta ke jing snos kam ye ki ek bangi kermen ke jing tenju ek bom yo i fi ke jinget ke de ke jing snos kam ye ki ek bangi kermen la da pim dan jing kermen ye ke epinget ubriu baladu ke jing kermen la shuban nge fi ke jing kermen ke shangan angum ne ka hopelessness kene ke jingbom dan jingker mensyo kala adai labanang no tubre la yap lepai na do budang im bat ngayo ye ki brio menta bagi don ga jaka ka badu jingker men palat fi ide fi puli yo absu pola bu tho ye ge jinget ka jo Abraham u ong gumne ngan si puli tangken diat namar ngamio sibon ke par u ong gine gi kten snap hakalenang ka basau ka khat pra ka ong uba klem ka jinkermen penban ulanget haka jinkermen umdan jinkermen la da pipet na kerta jong uba unyo khon umdan jinkermen tangba uklem nget ia ka jingbam dan jinkermen unget ia ka jinkermen da pi shong ha yeng menta fi yo iya ke jingdo jingermen wali nget itu jido jingermen don ke jingermen marga takan ya rap ke jing nget jong pi hadu kat no bau saitanu ya le da kan ga atiara gini ge sngi ge brio bagi brio ki dana ge jaka ka bam dan jingermen ki ima ge jaka ka bam dan jingermen pina puli ke shiti shi ke absa sul nang ba ar ke khat ar ka ngom ne min ka ta pila long klemu kuris bala pelang khon so as imi pina ki hima Israel ki nang wei ne ke jutang ke jingkular ki bamdan ke jinkerman bagi ba khlem u blay hagane ke perthei min shwati ngi ema ke jing bamdan jinkerman nama ngimdan jing penem ngimdan yo blay ngi ya ke jing em gaba jat ka bamlang ngimdan jing man rai hadien bau blay ula penem la khat yangi ki khon gi jong blay ken ma ngi dan ke jingker man gaba kraw fi brio badu jingker man umdan vision umdan jing yo i lupa ya kaban swan ka jing yo i ya kaban swan ka de gaba dum lupa ngan ong bet de ko ke kentien ude brio bala sange bom dan la bala give up bala banana bala pdiang ke jing sharam dan jinget ulang u imbet aga balong negative aga balong pershabe ke jinget kren bet ye ke badu jinkerman but ne brio dan jinget klesho ye ke nang kita daw ngaju yo i ke brio ke bopli ngampen rem nang yo i hi ke brio ke bomdan jinkerman shu ka shitom kata rei lada kalong kumno lada pilong kumno ro kat ba bidang dan ke jinkerman ke jingem bidang dan jide ba ke jinget ke boplay ula ai bat da ke jinget pila ke ban job igi sum ke medding jong ke jingdu jinkerman o Abraham o bomdan jinkerman rei la ai bor yo bau nget yo blay namaro klem nget ye ke jingdu jinkerman unget ye ke jinkerman tigini lightly kidi gi atiar ki balong ki sum ki bameding ki bangidan kam ba sasisen pat daga jinget be ke jing shapting daga jinget ngin num priang ke jing penram daga jinget ngin yang skamban kermen ye ki background ki ki joplay tungini tuai daga por kupanga ailut shamega buram ngasngo imenam tagani ke clipmat can try tuai bagani ke jingi kai galang ke jingker khu go bakrau ye ki bon ki brio ki yos ngau bagin la ban ya chikmat ban pelip ye ki sum ki ba medding jong ke jingem ki ba yele ag jingem malang sngi
Tuai ko pa ba mentag singi lembaga ni jing hikai. Kalau ke jingker ku ke bekrau ya baro. Pada ke kerteng ke jong chisungi tuai. Amen bat. Amen bat. Amen. To blame kur ku ipi. Ko bless you.